To put the cart before the horse. U Director jong ka College Development Council of North Eastern Hill University, u Dr. DRL Nonglait, u la pyntip ba ki don 80 tylli ki college kiba pynïasnoh bad ka NEHU, kaba ai jinghikai ka general bad professional course. U la pynshai ba ka NEHU kam shym la ïoh ïa kano kano ka jingkyrpad na ki college bapher bapher ba pynpaw ka mon ban pynïasnoh bad ka Captain Williamson Sangma State University. Shuh shuh u la batai ba ki college ba pynïasnoh ka long kaba bun ki jyrwit jyrwat, ha kaba ka skulbah ka donkam ïa shibun ki nongtrei bad ki nonghikai ki tnat bapher bapher ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong ka college. Haduh mynta ki college kynthup ïa kine ki general course bad ki professional course kiba affiliate bad ka NEHU ki don kumba 87, 88 tylli. Kynthup ïa kitu kiba ngi ong ïa ki ki provisional affiliation, ngi ai ka provisional affiliation bad kitu ruh kiba la kham slem kiba ngi la ai ki permanent affiliation. Ka Khasi Students Union mynta ka sngi la pynlong ka eksamin ban jied